Ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rajaphi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Ki noilam jang kisang balang wa per bakentup ya ka RBYU, ka HYC, ka MPUF, ka UHM, ka MPSU, ka Hito bat ka STI. Ki bala thau ya ka Joint Action Committee kila dawai ka tanat jungok ka perthai. Jong ka Sarkar Jilla bakan penkeriak no Mardor ya ka sengi ban penkot ya ka Tamasa Cherry Blossom kata ha ka khat kendai tarik unai weng araja pulai. Ka bahap ha sengi bulai. Kini ki kenhun sang balang kila maham ru lada ketat jungok kai perthai kam sengap ya ka jingdawa kita khot jong ini kenhun kenra de ki plakat bat lada kami kanu jing kulmar ka Sarkar hi ka hapan shim ya ka jingkit clear. Ke ga jiwan gudi bani gulu kolong ban remove no ya kene ka tarik bani ban geriak no ya kene ka tarik ba hap khnai tarik denrai ke ek bat ka ba jah kene ka sni ko mentah ni post secretariat office ka bala sakhi lung ba kini social media ni ui bat ngidap da ka jing sudiau ba ka jing sosi iro ha ka ba hadin ka bangi ladak ban bu ya ka appointment letter menin ka sni bat anang ila poe hang ne pate hadin ba sho bangin rong hang ne ke ek ba mi kolong ba ki klipan ban ke jing thu ju phi ko phi kwa ban kendu ya iba polin do kata kalami na kitin no pa jong uba pol kade kalong besno thamula hadu kata taru namar baling hi khnet sni gini gi banai gi baladep no niwan kendu ya minister ba dipet ya power ba eti mandal he ada mangila bu opinion ta kamdun kono ka jing tuklar ban ong bangi keren ka kamayo nilai yang tu syura itu receipt kopi nakaliang pa jong iba mandal ila ong barung support mdan kilo gonoro ka jing objection Hendrai ka basmul ngok pada kalong ni kapan bitar pemandangi ba uwe ni PA jong ba pol uang ba amdon appointment letter phim nomla bandrong bat ukenok pan man dakitin kiba mla bandong ruang ne kawan ka kol ka balong ba ana ba nakaliang ka jungi ngila de ki pemit jing kumar ni nom yo si bandrong support tekeni ka don ka AKA cylinder ka plan ya ka ba kila kili lupai ba na ka daw ka bangi wan pa ni kunung ne kade hi ka main kade nam ta ka Cherry Blossom ka bangi persa jor ya ketika khat khnai terek ba nadu ba mentakas ngi hero ba nginnom song thai na kaliang jong kene ka joint action committee jong ini giseng ki bala kentup nang ne baro ya ka ba nadu mentakas ngi ngin persa ba tat hadu ketika sgi bikin perlong itu kita masaro ngin rak plakan ba nginnom song thai hero ba ada kani kena kono ka jingkul maro ba ka government jong kami kelia ane ka Sarkar me kelia kan hap ancim ya ka jikikli namar balai ko boong ba pola gini khas ngi li ka tu ka news ka balami ka ong ba baro hendri nyok li sni bekerpang Hoi kiri kisni bekerpang Hendrai ko mangitip pada ba baro ya kan ka kasni ka ba kan ka sni sonde ngitip ba baro ngiyo ban songkhai ngiyo ban cuti ban ngiyo ban let haki jakam maneplay gijungi kata ka jingele kai tamasa ka jing sobha ha kata sni ublero hangte gidon chibon gi mane ki bobon ki bolong kristan Hendrai ba baro khoi jong kari ka parthai gitip hi ba sonde ka de kata kasni ka sni bekerpang Hendrai balik kiwan ban yurai kune kane kade ka jingstang ka juki ban penduk jait no wat ya kasni sondero kade ka jingstang no dak basai ngam keren bakimut ban penduk jait ya kane kasni sonde haka jingwan jong di union minister kade kasni sonde haka jingwan jong modi kade kasni sonde bai hapo jong ka jela ka juki samanta sa kade ka Cherry Blossom sonde kin penkot ki kwa ban penduk jait ngoi kata ka jilong kristan ka jungi ngi ki kristan ngidon na ka jok hok ngidon na ka jong norim Hendrai Pinamla ban ong tu bolong Hindu bolong Muslim kata lala ka jong ngidon lala ka jong janyam Hendrai burom lem ya kata ka jong kristan ka jungi ka hap hapo jong kani ka rikasi jinja ka jungi wat kani ka Cherry Blossom ro kan long nanti po malang ko kalang hapo Riboy district hapo ka Umrah constituency te ni kani ka message kan le sha uba polling do bat kan le sha chief minister jong ka Meghalaya u kontrak sangma ya ka ba lara ude ukwa ban bha ude ban pasange no ka khnai tarik ba uli ban rak na sigoi katarik balada ukwa bandan gaji klumar tengi long belara di ban ngilong bela kre hero ban nagalang gaji hi nom ailat ba khat khanai tarik ba kati kata masa kan kut hakate gajaka gajungi hangtai namar ngi nginang long ki kristan ban ailat le mingi ba kum ki kristan ro ngindon lang yala ka jong ka hok yala ka jong kata ka riti ka dustur gajungi te nagalang gajunga tang ini hikitin iba kenyang bat ba ngi ngilong ki bela kre bat ada ka nagaliang jong minister uba polling do bat kontrak sama ada sim khai de ka benta ngi de ngilong gi balakre bangin nom songthaj bat ngin ihap hiru ban persa bangin rak plakat hiru bat ngin persa hiru hade utekas ni
Adin ba yo haki social media ya ka ba kani ka Cherry Blossom kaban sa pelong ka sinong gujungi nidap da ka jing so kendit ka ba crowd ya ka ba kani ka festival ka po ya ka sinong gujungi tingi da kaliang ginong sinong ka sur jong ginong sinong jong ka barbong lum daikla iwan pen pau syai ba pon akan kesni ban kerpat ba highway di nginum persya ya kene ka Cherry Blossom henry ka jing persya ka jungi ka di halor jong kene ka tarik ka balong ka khat khat tarik ka balong ka sing utrai ya ka baro ikun kristan ka bangai Jesus Christ ni jat buram ni ju penon kam ni ju lech ka jing isang ban mani ban belum brom ya kristan bodon bor ka jungu ba ka jungu por ka jing so kya ka jungi ka long ba hagita ki jaka ba kita di area kolong ba ibobon ki ing mene tega kan sakta ya kene program bat aga bedai bat kene kecing mane play te nagaliang kejungi ni so pla namar ba nagaliang kejong kinong yalam snong joka barmbong iklem pentip yang iki pajba nong snong joka barmbong nakata kadaw hagajing isya haswa benwan kano ka program dan kano ka festival kidai ban pentip so pajba nong snong ban lum da dorbar ban pentip knan baki pajba kinang ban perkhat ban soni ban ai jumut dan ban perkhat hakno kadai gesni ko biang ban penkut ya kadai ka festival te nagaliang jungi ni subu ka jingkorpat si bapol ndo bedi minister ba nagaliang jungi kinong snong jonggo barmbong lebih kla bakin sobha ban fikir ya no tangi kan ka tarik ka bade ka khatndai tarik ka bade ka sing utrai habidi bikari ka jing pedlong jongki hagi sing play haga jing sha kita ki ere jongi nadu barang ngara ka jing kenmau ka jonga dei tang kan ngasin ka baning kom ka ba na kaliang jongga government ka wanra ikini program ikani festival sha kita gi jaka ki jongi na kata kadaw haka jaka jongi hagi ere jongi de gasin gedung kom ka ba na kaliang government kawara ikani festival ka bade gasni blay na kata ka benta ni na kaliang ki nongsong sidong jong barmbong lebih kla ni bu wajib kerpat iki imdai bu persya ya ka festival andre ngi persya ya ka tarik ka bade gasni blay nilai wan lang baki sang balang kinun sang balang bidan lang ne ida kaliang gajungi ida ayo bu lang ya ka appointment ida kaliang gajungi ong ba klemdon ni ka appointment jing sang ila ida biapun ila ipun gilong kami ida kaliang gajungi ong umdan bagin tre banyak kedua